Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. U Bah Boswell Khongthohrem, uba long u Rangbah Shnong barim jong ka shnong Nohwet, kaba hap hapoh ka Raid Rangnah jong ka Hima Khyrim, East Khasi Hills District, ha ka 3 tarik u Ïaïong 2020, u la mudui sha ka office jong ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District, halor ka jingkynnoh ba u acting Rangbah Shnong ba mynta, u Bah Bitlinwell Khongthiem, bad ka kynhun ki don kti ban bthah be-aiñ ïa u nongsam khaw ha kane ka shnong, u Bah Sahnam Diengdoh, ban pynkiew ïa ka dor jong u khaw AAY na ka 3 tyngka 1 kilo sha ka 5 tyngka 1 kilo, bad ban ot ruh haduh 10 kilo ïa u khaw na ka 35 kilo, bad sam pat sha ki paidbah sa tang 25 kilo. U Bah Boswell ha ka jingïakren bad ka Batesi TV u la kam ruh ba u don ïa ki sakhi ki sabut kiba biang, ba u la ïoh lum lyngba ka video ban pynshisha ïa kane ka jingkynnoh jong u pyrshah ïa u nongsam khaw bad ïa u acting Rangbah Shnong jong ka shnong Nohwet. Ha kaba ïadei bad kane, u Bah Boswell u la kyntu ïa ka Deputy Commissioner ba ka dei ban thung da ka jingtohkit halor kane, bad ban pynshitom ruh katkum ka aiñ ïa kino kino kiba don kti. Te nano pat ïoh bor phi ong sam 5 tyngka, ba sorkar phah sam 3 tyngka. Ha? Ha nga ka sorkar ong ka 3 tyngka. Dei hong ka shnong. Lang ïa bilang ka, ïa bilang ong 5 tyngka. Te ïa thoh hane ba phah tam hynnin ba phah pat duna. Ong ka tang sependapat nga, tian ïa tian hi long ka hapot la bneng ïa ong ka ai bynta la. Ong ka sorkar na dit. Te ma ka tian siat na step na. Ai nga kali sanga sam ha kita ma ka kiba em kam khaw. Te u to na step amit. U khaw lad, ada ïoh lad. Lad nga miet si miet no pyndap. Na ka phang ma me. Phang ïu la, phang mong la isi le. Hap mong la. Mian si mian, khnang mong dep ka ram ba me. Wei ïa, na manan par ïa. Na jong thap ni. Uto wata mut ka, lada masin na wata. Ka mut ka sorkar dia. Berndiga ka na nga hatin ha patrika. Bila lon, nga tang bang ïoh beit, suk beit, hala bale. Sula saiñ ïa, saiñ ïa hau, jila na tin, hau. Hau na. Hau karkhana ata. Ba phah ka sorkar. Te hynrei shi pyndap. Na me kham pisa, to shi pyndap. Kham pisa. Man, sa shi pyndap kham pisa. Lo, oh, pisa ngan me hado. Ta dor ba sam 5 tyngka ïa ba phi mano. La nor ba shnong re. Ba shnong na kata. Ai bor ka doa. Mano ta rangbah shnong? Te bolong. Tian. Te bolong. Bolong, bolong na kata. Leh bom nol, ba tian ke. Kham burom shi phi bun ka dorbar, bun ka sorkar. Kata haba ïa hun lang te me. Baroh nang ïoh em ba ong ni na. Hadien ba nga la ïoh ïa ka jingujor na ki paidbah na shnong kiba bam khaw ration. Ki la phone sha nga, ki la pyntip sha nga namar ba ka don ka jingot beiñ ïa u khaw ration ka jong ki khlem ka jingmynjur, khlem ka jingtip ka jong ki. La ot ïa u khaw ration kum ka nuksa na ka 35 kilo, ki ïoh sa tang 25 kilo, kaba mut 10 kilo la ot noh. Te dei hadien kane nga phah ban wad ka sabut kaba biang namar ki sam ha kato ka sngi Saitjaiñ kaba dei, to katno tarik, ka dei 26 tarik, Saitjaiñ. Te sngi nyngkong Nga phah wad ïa ka sakhi ka sabut ba kin pynpaw ïa kaei kaba ki la shah leh beiñ sha ïing beiñ. Te ki kang sha nga, ki shaniah ïa nga kum u rangbah shnong, ki shaniah ïa nga ha kaei kaba ki shah ban beiñ, te dei na kata ka daw ki phah sa kine ki jingthoh sha nga ba ïa une u khaw ba ngi dei ban ïoh hok khlem kano kano ka jingmynjur na ngi, la shu ot, la shu leh lyndet khlem ka jingmynjur ka jong ki. Te dei na kata ka daw ki kang sha nga bad ki ong ïarap lem ban pyntip sha ki bor kiba halor bad ban pynshitom ïa kiba kum kine ki nongsam ration. Te dei halor kata ka nongrim ba kumjuh ruh ka don hato ka sabut kaba ïa u khaw ba la dei ban die ha ka dor 3 tyngka 1 kilo, u khaw AY ruh la die noh ha ka dor 5 tyngka 1 kilo. Te dei halor kane ka nongrim ba hapdeng ka jingud ka jingnam jong ki, ki la lynñiar hapdeng kaba kum kane ka por kaba kyrduh khaw, kaba jynjar khaw, kaba ïadei bad ki longïing longsem kiba duk ha ki shnong kyndong ki jong ngi. Na kata ka daw ki lwet ka dohnud lane ki sngew, wan ong ki sngew jynjar ïa kane ka rukom leh beiñ. Te dei na kata ka daw kim banse ban phah sha nga. Namar baroh shi kato kim don kano kano ka jingujor. Kaba ïadei bad une u dealer ka por ba nga dang pyllait ma nga u long kum u dealer, long nga saiñ ki kot ki sla ban ïoh ïa ki khaw ban ïoh tai. Hynrei kam don kano kano ka jingcomplain, kam don kano kano ba ïoh. Te dei na kata ka daw ba ïoh. Hynrei kumba long mynta la don ki nongcomplain, te ngam banse ban wan sha ki bor ba halor. Te nga phah ïa kane ka jingujor pyrshah ïa une u dealer bad kine ki nonghukum, ki nongorder ïa u, kine acting, kam acting rangbah shnong lade kumba Bitrin Wel Khongthim bad ka kynhun ad hoc jong ki ba kumno ki nud ban pynbor ïa ki paidbah ba kin shu leh lyndet khlem ka jingmynjur ka jong ki. Bad ha kajuh ka por ruh, ha kajuh ka por ruh, i katkum kato ka Consumer Protection Act 2019, ba kino kino kiba leh be-aiñ ha kaba ïadei bad khaw ration kaba dei ka hok ka bhah jong ki paidbah, dei ban kem bad dei ban pynshitom, khnang ba kum kine kiei kiei kin ym jia, kan ym mlien bad khlem ka jingïaid da ka lynti kaba shai. Te kata ka dei ka jingshim khia ka jong nga. Ngam banse ban shim khia namar ki la ud, ki la nam, ki la ïam, ki la lynñiar. Katkum kato ka video ba la dep record da uto u nong record hapdeng ka jingshah ot beiñ ïa u khaw. Te ngi ïohi shiphang uto u dealer u ong ba phah ka sorkar. Shiphang pat da u ong ba phah kita kiba long rangbah shnong mynta, long kita ki acting. Te kum lashai pat de, hei kum kato ka Monday pat de, u dei 28 tarik. Ynda ki leit biang ki byrthen, don kiba u ai noh, u pynbiang noh ïa kato u khaw ba la ot kumba 10 ka 5 kilo. Te don pat de kiwei pat kine kiba pyrshah, ki pyrshah beit namar ka jingleh khlem akor ka jong u lane ka jong ki. Namar balei? Khlem kano kano ka jingmynjur, leh la ka leh, leh lyndet. Ïa ta. Te na ka liang jong nga, ba don ka jingkitkhlieh ïa ka imlang ka sahlang, haba ud, haba nam mano mano, haba shem jingeh mano mano, nga kloi ban kner ïa ka jong ka kti. Te nga kyrpad ïa ki bor ba halor ba kiba kum kine ki jait briew kiba pyrshang ban leh beiñ thombor ïa u kup shiliang suk shiliang donkam ban pynshitom katkum ba shah ka aiñ. Ta ka dei ka jingmynjur. Khnang ba kin ym mlien, khnang ba kin pyrshang katba lah ban pynbeit ïa kaei kaba ki bakla. Ba nga ruh ha jingshisha haba ïadei bad khaw ration nga shaniah beit ha ka jingïatrei kine ki vigilance lane bad dealer mo. Te nga ong leh ïa kaba bha tang. Hynrei kumba long mynta pat de imat la leh, la leh, ym don ba pyntip, ym don ba complain, te nga shaniah. Nga ngam tuklar ïa kaei kaba ïoh, ïa kaei kaba da ka bha mo. Hynrei kumba long mynta pat de ki la ud, ki la nam, ki la phone sha nga, te nga ong nga ai da ka sabut. Te ynda ki ai ka sabut, hynto nga send ïa kawei ka card ba, ki send ïa kawei ka card ba na ka 35 ki ai tang 25, bad na ka 3 tyngka sha ka 5 tyngka. Te kiba bun mynta ki bitar. Te kito kiba bitar kin ym shim shuh ïa uto u khaw ba u pynphai kylla. Kumno lada la, kumno ka lah ban long ba lada ka sorkar ka la phah ban ot 10, 15 kilo ban pynphai biang. Kata ka lah ban long se, kam lah ban long. Lada ka sorkar ka la ïoh. Nga la phone shithi ba, ong ba Lada dei ba ka sorkar ka la phah ban ot, balei ban pynphai biang? Kam don jingmut kein. Shisien ba ong ka sorkar te hap burom. I katkum kane ka jingcomplain, kane ka jing ita ka pyni ba ki pyrshang ban shim kabu.